Dak mensim ke basngukya. Ngalalet jungo, ngalalet ay mensim, ngalalet kit bok kit riang. Ya Sherman jong ke GTF usamla ban siudor. Ngalawan jungo ayu dak mensim ke basngukya. Dak bab kat nu ke jing pangnut. Haba ngawan ban pet ya bo tiak ling ketop. Tikap ke bang akwa ba an persyai hang ni kalong ba uni usamla ude bala yo shisha ya ka kata kata jing ma ka ap ya ki kun samla ki jongi ya kita ki pateng ki long den ki jongi di uni usamla ude shisha uba bada phala shisha ba uyo kumnu ya kani ka jing lilam ya ka dumpong deng ban ngalas dang ban budin bah kat nu long basyempang bah namar bakat kita kiri orang ba jongi ki balak keren leng ba ki media ki babun ki bala mi banyatai banya persya halor kata ka jing persya jong ban siudor kat nu kalong ka ba ija burum kat nu kalong ka ba ipo ba kita mi kitu kirang ba briu kitu kiru khamat ki ba laju pau ha ki media kimi ban pen kesan ban wan ra kata projek ban kentiu yangi tika kata ka ba ngayo ya ka jing syempang uni usamla kumnu bun raikut hadu ya ka jing im la jong hadu pendal ipet kelipet deki khmat la jong pen yo kan nu ka jing pangnut bat salia ya la ka jing im nama utip balada sya ma menta yakini ki jing sakat nu ki pateng jongi kat nu hajar ngut ki ban hablit sya tangan lani ki ban yap tangan lani ki ban krong lani kita ki ban thok ding lani kita ki ban tong ti uniu samla udai shisha uta uba ngidei benda but dien bahaya kata kajing start kajing syempang jong bangal ayo dalaki khmat menta kat nu kata kajing keren kelan ka sarkar nampak ju yo sngo kita ki kitien kelan kiba dadon jingmut hakani ka kenti mentang ayo sngo ya kata kajing keren kelan ngadang ong iwe bahaya jonga hakini ki sngiru wat ju ong keren kelan namar ba haka yang kasam ka jongi judon kata ka kentien kelan nama ngampat ju tip ya kata kajing mut kelan mut kumno te hakani ka kenti mentah na uni usamla ban siudor upen syayanga ya kata kajing mut kelan jingjang la ong ba dan kata ka projek kaban pendam ya uta ulum pongdeng jingjang pade la ong bala aiwai nriu phosnem ba la syu ban pendam pat ditang kumta la kelan dikata kajing aiwai nriu phosnem ka ba onnom syana ki bas long kita kijing syana permanent di on syana ayu ken da ka kelur hangta tang kata ka ba la sngo tamula la solong khlung dalong keren khlung kitu kirang ba baro akiba mi hagini media ban penkesan ya kata ka sarkar baka David ban dilam baka David ban ra kata ka projek kidi ki khlung sudah kitu bat kipen ile ran changa kalong kami nga ngadai ke briu ko jumi hakini ki social media henry menta bakala kata ya ka kamai ke jongaru bat kata ka kata ka kamai jongaru kalong ba nga du bangan aikam ya ki samla ki jongi namar bakalong ko mangala thok nga syukur kata ka jing pan jonga ya ka NOC na kirang ba synong bangan peli kita ki homestay kita ki hotel kita ki guest house ki jonga urang ba synong udak kubalik ti udak ket bab ket weng wong to penda bah ka kam ka jam bab pila wan ra ka development ya kani ka stan kani ka synong ondai layap mentai tai bayu bam kwai ha duar ulai ngala thok si tai bal ayam mentan dal awan kata ka guest house ka jonga kata ka homestay jonga
ngam ai kam wei ru mana senong ngan ai kam da ai ken haban ni phalau jongal adap de ki kali Asam sudah ngan ai kam restoran ayu ken kabam ru kim tre ban bam te kita ki bawan balet ki basa hang ta ka hakata ka homestay jonga kisa da ki lai singi sau singi ru ki bam tang itu breakfast ibangi ai men stem lat nang ta ki la bak ki la bam she she ngim tim badaru genon men miet ru shuan chutia ben kim jumpan bam ai ru mut kam dan ding tai ai ru em ya kita ki khon samla ki jonga ka tai tang yang a te kata kalong jing thok ding syukur jonga ya urang ba snong te kita kiwe kirang ba snong ru le si ki dan kum kita ki homestay ki ba dan manga te le si kita ru kin samat ka ju ba kita ki homestay kim ai kam ya ki khon samla te she ai kita kirang ba snong to mi mentah kita kirang ba snong khnang ba kan nomlong ruka yangi ki ba tre ka kam ka jam mi te kirang ba snong ba phin ai jing khen chaka sarkar bakini ki homestay kila ai kat nu kata ka jing mantoy ya ki samla kila wan ra kat nu kata ka development halala kisnong takamut ka sarkar ru kan sngotu ya kata mentak sarkar kam yo jing khen ni ai na kita kirang ba snong tingin ken obenya tak sarkar ru ngim ngat ngam tip ngam dadon jing shempang shempang kita ru tang ba ka dei ka kamram yakat ka ni ka kam jong ka lumpong deng hi ka dei bet ki rang ba snong namal manga nga peli ka ni ka kam khlam ka ding tip urang ba snong ngam la ban peli bat ba ngan pan kanu ka permission ka badai ha kanu ka jakaru ka baya kanu ka kam nga hab bit ban let ling ba ki rang ba snong ba khat yangi ki nong song snong iwei pa iwei ngi dei ba unda itu urang ba snong di kumno kita kibri benon nadu da kata kanon ra kanu spa kanu hajar ngut kibriu kita kirang ba snong kila ai permission sei kita kirang ba snong kila dap ai NOC lupa kenya kita kamut bakin wan ra kita kat nungut kita ki samlah na kata ka jelah ba na ngam tip ti kamut di tang kabor kirang ba snong ka ba la ban pen khuit ya kan ka kam bat ba kirang ba snong kin ba khali ya kani ka jing sha thangan uban seudor titang kata nga ai ngo yo blai bau ai ya uni usamla ubastat uba pen i yangi ki ai ki jing ma ki ba ap ha ki sngi ki bandang wan di ublai unang kerkhu ublai uba kharau ublai uba donbor udai bala banle ki kam ki ba phalla kani ka jing ja ha kani ka kam kabaya dei ba lumpong deng ublai upha ya uban seudor ubreu bastat uban non pen i yangi ya kita kijing ma bat nga ai ngo ya ublai bau ai ya kum uni usamla bat nga ngit skem bat nga duai ba ublai un ai kijing kot kijing khia ya u bat un ai bor ya u bun yang jat menta na kane kijing sya thangan bat ba ka dei ka kamram ka jongi ublai un ai bor yang i wei pe i wei baro ba ngin tur syakirang ba snong maka dei tangki rang ba snong iban khi ya kani mangi pat ba ban ya le mi pat ba hang tai sekretariat hang tai madan malki kita ki dei tangki kam ya bun pat yen ki dei tangki rang ba snong ki bala ban INOC ba kita ki briu ki along tebit na em ki along fit na em bakin ran shong snong ha kani ka jela jongi ki dei ki briu ki bakumnu ki rang ba snong ki tiblut ya kata bat ba ublei unang ai shu kajing kot kajing khia ya iwei pa iwei kiba wan ban kershan hadu ye kong bendas ru kumju bat hadu kitu kisamla kiba dan ringkat mit sngi bat uban siudor uble unang kerku ye phi man lakas sngi phenang long kisamla kiban long ki khlur jong kajat ben riu jongi kublish pon